Hakawai ke jingjia ke baom solak mudur ginong tu kila Tom ya ke Jakarta ya kibala khlat no jong kebalang Catholic ha RC Road Tura bat jenrat ikinar pna kibala si hakimot jingtap baper da kibahiyeng na kabenta kibaet baton kibala khlat no na kading sela perthai. Ya kene jing sha jenrat kinar pna lalap da jinglet jingo kibor penyat kebalang Catholic ha ke step jong ka khatlai tre ujemang arja arpsau hadien ke jing pentep na kinong shong snong ha ke baki le iya kibrio kibara ikinar pna da ka bakit hamet bat kumju ha ka kali auto rickshaw ha ke janmet sngi ublei mana ka khat ar tre ujemang arja arpsau la antat baka jinglet jenrat kinong tu ikinar pna kadai ha ka no phai sngi ne ka por janmet jong sngi ublei kibor penyat kebalang Catholic kila ong baka jing tu kala deishwa ya kitiar kum kisde ki mo khiu bat ki wire electric ki babu how to lum jing tap ban pendon kam ha ka bati thleu tap mat yam ningkong e de ki khna ki bleu i ki bre ki bara ki nar phna bat ya thu a ki bala he lasan shu la ong bala dan bayu i ya weu breu bara lightly ki deng phna bat ya ling ba sha ka jaka balong tham na ka te klum jing tap ban ya cha ka snong balsri gitem kibor penyat kebalang Catholic kila ujor ke ejahar halor ke jingja kinar phna na kilum jingtam laong baka jing suba kalong ya kinong tu tiar kibakwa pisa sok da ka badi ki tiar jot kum kinar ki steel bat plastik haka khat sau tre ujembang arja arpsau kipulet kilalap den pratli deng phna nakwe dukan khayi tiar jot hachan mari kibrik batrai hakani ke jaka kila pentip ba arngot ki samla senrang kila wanda ka auto rickshaw bat pentip ba kila weng no ikini kinar phna barem bat bujli dagi bat mai kila pentip ru ba yakini ki runar laseu arjar aspa tingka ha ka bathiet yakini ki narpna kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro hoi ki bangalore ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 udan jinga dei kumno yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka chungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongki ne ngen ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng ya ki 45 ila bani thu ya ki ta ka sharp plus f haki ba uni ujingbam plus f pat ngila ban yo ne e nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi ya ki scheme ICDS MDM PDS kabha na kabenta upajba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya